Arngut ka ti bene u klen ne. Unde ne ba khat bam a ro ni. Pra u mam ïa bam hun to. Ha? Pra u mam ïa bam hun. Ani bet pisa pra wei. Ong ki okhi u di. Oh, san bret pisa am dong ni. Khar, oh, wa khen ju ble du tho da. Khar nang de. Dei la pisa he. To kato.